Ubaroi kupar syndrome habaya keren syakilat pathai khubor hadian kejiwan kendu yo Professor Dr. Nalin Mehta ubere Director Kanegrims ulaong baha ka advertisement kabalami ha ka khatnyo tarik Oktober aja arpulai nakabenta ka post storekeeper Kanegrims kala penmi ya kikindon ki bayaringkat bat ka AIMS Delhi ban pan ki diploma bat ki experience ki babon ki samla kim doni kini ki diploma. Ulaong bana kaliang kaseng kalabatha ayu director ban wengno ikini kikindon bana kaliang director ula minjur ban wengno ikini kikindon. Shushu ulaong baka negrims ka jing thiet na bar na benta ki contract bat ki kam ki babon hakani ka hospital bat kinu ki bawan ban tray ki day ban don ya ka trading license. Hakabaya day bat kani na kaliang kaseng kalaong baya kani ka kindon kam don shu ki tender jong ka negrims mat kalaklat baka negrims kadon haka jaka jong ka district council bana kaliang ki bor penyat kin sa pas no ya ka order ba kinu ki bawan tray hakani ka jaka sumar kin hapin biang ya ki trading license bat ula batha ya ka ki HEDC ban bud din haluar kani ka kam. Usnam arja arpulai kakat nyotrik ku Oktober arja arpulai ka post nam tau storekeeper ki katkum kata ka jingkhot advertisement ki ong ba ka baningkong ka dei bu undei bachelor degree aba ar ka long ba udei bandon ru ya kata ka diploma la ne ka degree hapo ka material management warehousing management ka public procurement na kinu university humot lapan mi itai kendon dei la nengi page ya ka advertisement jong ka IIMS New Delhi tang house nem arja arpulai hiu panai basan nak liang jong IIMS New Delhi ya bakhat advertisement nam takni ka ju hi ka post ka kendon ka baningkong kalong ba udai bendai bachelor ha na kanu ka recognize university ka ba ar uang ba udai bendan experience minimum experience of 2 years and above hamot ubu experience but uang ki ong ru or a postgraduate degree in material management kamut ka IIMS ka ong ba fidon kam tanga bachelor degree fidon kam tangka experience lani lada fidon ru kata ka certificate haka material management kan kam ai kan kam yo kata ka weightage de ka belengo kalong ba advertisement pat jong ka negrims ka ong ba tang bachelor degree lan bat kata ka diploma lani ka degree course haka material management ka ba pensyong ka ba bu jingya iki konsamla lani ki briu ki jongi kalong ba bun ki jongi kimdon ni ka ni degree namar ko makalong hi kajala ka jongi ngimdon ni kita gi industry gi fair lani gi bun kita gi industry ki pendon kami ni degree ringi don pat iki bri ki blatre de ki post nam de ki news nam de ki post nam de ki sans nam haka store lani ki store jong ki lakalong hanigrams lakalong haki wei ki hospital ki ladon ni ki experience dai namar pat bakim don ni ka degree ka diploma lani ka degree haka ni ka material management ki claim la shu ban apply ka ni ka kam mut ki bayo ya kani kam ku bakalong menta kala ndriu tuli ki post na santuli ki post ka wi piludi ki dai ki bri ki manaba namar bakadon kani ka kandon tinakalayang jo kaseng iwan ban ya keren ya director ja kani grims ban ong ba kani grims kala le bakla bat kale ya ke ban pendu lat pendu lenti ya ki kon samla ka jongi tingi la ong ru ba kani grims ka di ban amen ya ka recruitment rules ka jongka kenang ban ya hap but ka recruitment rules nyong ka IIMS ka umut ba ka bu ik di kendon kena ban bu ban ai weightage ya ka experience kena makin yo ban tap yang ni kam te kumakalong menta nakaliang jong director nyong ka IIMS jong ka negrims ulong ba kila de ban tho bat kin persyang ban amen yang kani recruitment rules saka bakin penduk no yang kani kantin bandon kam yang taka degree bat ka diploma kani ka material management nang taka post storekeeper kabasan kaba ia kendu ia director jong kanigrims kalong ba di kanigrims kadon ka store and purchase section lani ka department hakaba nakasngi kile ki thiet jing thiet na kibri nabar jong ka institute ki pan ya ka service ki pan ya ka supply ki phale ki contract ki ba fair mereka belengo kalong ba hakisnam ki belalet kanigrims ka syatbu yewi kendon ka boong bayo nu non tribal kanu company nu non tribal entity habo udon kam manle ya kanu ka service un ay ya kanu ka kata ka kamla ne ka contract mo de bentre hang ne po nigrams uhab bandon ya ka trading license te ka balengo kalong bahagi ni sngi gi bomenta ni page ya ka website jong ka nigrams ngi lap lamba ka ki tender ki bang nigrams ka float la ne ka ay gi brio ngimyo issue ya ka kendon ka boong badai bandon ya ka trading license na po ki HDC i kumba ka nigrams kala klet bakadon hae
kaklet ba ki an jong ka district council ki trikam hang ni po Negrims namar kumba kalong hi ka Negrims ka don ha ka jaka jong ka kernit ka Bahndrio jong ka riti sencha jong ka India ka umut ba ka don ha ki tribal areas ni don ya Khas Hills Autonomous District Council ni don ya ka an ka trading by non-tribals regulation nakaliang nyo kaseng ilakren nakabasya yaw director nyo ka Negrims manong ba kinu ki service kinu ki kam ki ba ka Negrims ka don kam dong nakibriyo ki manabar kam tam ki briyo ki bidi ki non-tribal day ban insist ba ki day ban don ya ka trading license na po ki HDC then nakaliang nyo director ka jing don lang ru deputy director administration ila pentip yangi ba makiru kin sapas ya ko order ka babaro kini ki ba supply ya kanu ka kibalik ya kanu ka business kibaya kanu ka service hang niya po Negrims kamtam kibadai ki non tribal entity ki hap bandon ya ka trading license ti nginbut din ya kani kam kung bakalong hi nakaliang ka district council ru kilapan jing tip nang ni na po Negrims si kita ki service ki contract kinu ki ba ka Negrims kali ba ki non tribal entity ya ka ba nakaliang ka Negrims kala ban jubab siya po ki HDC tingik milenti ba ki HDC ru kan but din ya kani namar ba kani ka jingle banwan bigi beri ki manabar kamtam lembah kani ka online purchase ka bagi ong kata ka gems ka government system ayu ka bagi thiet jing thiet lembah ka online ka penlong ba wat ki jongi ki bala bantre kanu kamru ki du no namar ba kini ki beri ki badon hakabor ki ele ban nom pan ya ki trading license kum bakadai ban yo na po district council te ngi so ban kentu ya kan ngilada ban ikren nak basya yu director jong Negrims ya ka ba mauru ulada ban ong ba nang ni syakmat makiru kin pentikna babaro kini ki non tribal entity ki balik business lani ki buy service ya ka Negrims ki de bandon ya ka trading license bat ngi kentu ya ki HDC ru bakadai ban but din ndai tang po Negrims ni ka de ban but din ru ya ki we ki institution lakalong hang niya po shilong na shanuru kidi ban insist bakini company ki bawan nabar khamtam ya ki bakamay lakalong online lakalong kumnu ru kidi ban insist ban don ya ka trading license